U Bah HDR Lyngdoh u la wan sha ka UDP ym tang marwei. Hynrei u la wan lang ruh bad i para khadduh jong u, u pyrsa, u kynum bad kiwei de kiba ïing kiba sem jong u, kiba ha ka snem 2018 ki la leh pyrshah ïa u bad ban kyrshan ïa u Bah Samlin Malngiang. Kine ki la wan phai sha ka ïing ka sem jong u Ma Headon ha ka jingïalang pdiang sngewbha da ka UDP kaba long ha Sohiong ha ka 25 tarik u Jylliew 2022. Na ka liang ka ïing ruh la wan synran lang i mei i pa jong nga. Bad kam don don shuh kata ka jingartatien ne ka jingpyrkhat bakla. Nga la ïeng ne nga shu ong beit ka la biang lut. Kane ka dei bad ngin shim beit ba ka dei ka mawjam ba nyngkong. Nangne shakhmat ngi la sngewthuh kumno ban leh. Ha ka bom. Hangne ka por hap kren hi khyndiat namar nga kham jrong, ai kren nga lad khyndiat shi 50 minit. Ka dei ne em? Ngan ym klet ruh ïa ki leader barim jong ka party UDP. I rangbah ba don burom ex MLA, shait khot ïa i Ma Headon Shri R A Lyngdoh. I bym lah ban don lang hangne, ngi kynmaw ïa i, ki bun ki paralok, ki paidbah jong ka thaiñ ki ïeit ïa i. Kano kano ka jingmut, kano kano ka jingpher ka jingmut, nga ïeng skhem beit ïa ka party bad 5 snem thik mynta u snem u kñi rangbah jong nga u la wan ban join lang ha kane ka party. Ha ka bom. Pyni da kaba rah kti ha ka bom. Hangne ka por nga kylli jingkylli iwei khyndiat. R plus R long katno? Ong eh. Saw. Nga ong san. R plus R long san. Namar balei ïa nga da phi ai R point. Te nga don lang u kñi rangbah, nga phin ai R point te bakla. Hap ai lypa extra mark i, extra large, extra point. R plus iwei long lai. Namar balei nga ong te iwei extra? Nga ong ba ka nam ka burom ka jong i, ka seniority ka jong i, ka experience ka jong i, ki mat ba i la leh ba ngi la ïohi hangne ka Sohiong constituency, naduh ba nga dang rit. Nga shu sawa beit tang ka kyrteng jong i Ma Headon. I dei i briew ba la kha kyrpang. Naduh por myrap jong i ki ïa pynlong ka jingduwai ban ïoh uta u nongïalam jong ka hima Sohiong ka jong i. Bad hadien katto katne snem la mih i Ma Heh.